Hakini kisngi baminta, amla banlen, baka wei ka ketin ke baju sawa jam, syaki nong syong shnong jong ke jela, la kalong naduk ki sengsan hima, kumjuk ki kertong haswa ke election, haduk bandawan ki sorkar balat hau de ki nu ki sengsan perthai. Ka wei hi kadai halor ke jingkentiu ya ke puli putih. Ban kam penstingi ki sorkar jela, wat ke sorkar India ru naduk ke snem arhajar iwe kalapenmi ya ke sarva shiksha abhiyan. Ka hok ban yo jing puli klem jing siu. Ya ki kena ki ban naduk ka hendriu snem haduk kat sau snem karta. Kapisa kendai pau na ke shispa labei de ke sorkar pedeng. Tang shipau na ke shispa hak ban bei de ke sorkar jela. Henry ke kamram jong ke sorkar jela, kalong ban pentikena ban pentelun ni ki kam. Henry lada ke sorkar jela, kamla ban pej ha ke rukom ban pentelun ni ki kam ha ki skul SSA. Ke jingkeli ke bami kalong basyai ke lawai jong ki kena kamtam ha ke than yong kendong. Kawai ni ki skul SSA Upper Primary School, ke bangila sakhi ye ke jingsha le meina ha ki bor badai kmi, kadai hakasnong snong kawar kabaha apo kasobar elaka kabanaduk kasnem arhajar arpway hadin belaklat no iwei inong hikai bat kajingmi no sa arngut ki wei kinong hikai wat hadin bekibor snong bat kibor penyat skul kila kerpat ne kibor badai kmi bantung thamai ha kijaka kini kilai teli ki kam hikai. Henry haduk minta ke sorkar kala syusngap menti ke babuk jing iki kena namar kumba kalong minta hakini ke SSA Upper Primary School don tang iwe inong hikai. Ti ha bayde baki jing wa ngaru nga de ka trashnong nang ni na yu ki jing dong ka school na du bala seng ka kino hikai kila treshitom re ha kasnem araja apwe I don iwe no hikai ibade hi marjan shnong iba treshitom ha na kabenta ka ni ka school met ba sim tin re laklat no badon pat armut ki bade ki SSA teacher hi kita kila yo ya ka kam ka khambet khambyang ya kam lakham labnong kan khambyang ki te kila resign no armut te lightly ki pos hamne na du kata ka snem araja apwe kila shom vakan ku undan na hikai te kani ka shnong hani ka kham support kham tam ki khna ki ba wan ka long yen ka badu ka bam long ka ba background ka jong ki kni ki pa ki ditang ki long bala sedang ki kim yo la ban bu tuition ban ban pendek school shabar ti lada nang ni kim yo la ka momot kala du jingkan ni ka jong ki ilalek ban shiki bor ki bahlor limba ki jingarap jong ki rang ba shnong ro klele lang na ka MC klele lang hi ban wat kan kila jingarap kumdu ban yo na hikai ka ka school andre ka basnosi ka long hadu minta hi kani ka post lightly jong ka SSA karang shom vaken be kala shom thli be andre daka jing la jong ka baning kong jong ka MC jong ka shnong ka secondary school kala thungi kino hikai ka jing siu ka ba labnong ka jing la ka jong ki daka tangi la pentulun lam daka jing songthu jing mot kan daka jing songthu jing mot jong kini kino hikai ki jong ka secondary section kila yarap hadu mental na ka benta ki UP section bangi songthu bala dam dan ki kena na UP kumnu ka enrollment ha ka secondary kan wan tika dan kam bangin pen klan shai ka UP nang ta ka secondary kan sakio te lada gi kmilin ti bat pen pha ta ka secondary ka UP ngim dan na hikai kata kan la ban te daka jing yarap lang jong kini kino hikai ni dan menta sanut kino hikai iwe day food teacher jong ka UP bat mangi saumut kidai kino hikai ka baga MC jong ka shnong ka secondary school ka thun ti kita ki saumut rangkat be ini we no hikai food teacher kila pentulun ni kini ka school nadu kata ka snam arja we hadu menta snam arja san Haka SSA Upper Primary School haka jingpule ka kotang hadu class 8 Henry enda kila pas nang ni shanu ki khna ken beteng ka jingpule jongki kumta dei halor ka jing UI ka jing e jong ki khna kani ka than namar baki babon ki dei ki bawan ni ki long yeng baduna ka yo kokot baha ka snem arjar khandai ka dorbar shnong kawar kala shimti ban karshan ni ka secondary section ka tai ka class 9 but class 10 Henry hadin khat san snem minta baka dorbar shnong kawar kala karshan ni ka secondary section minta ka snem kani ka dorbar shnong kala wengno ik jing karshan na ba kimla borshu
Hadin kini karai jong kador bar shnong kawar kalau pendiau kinong penyat bat kinong hikai jong kini ke skul. Henry kumba kejudan ke jingong ba utrai nong bu nong thau uban nolor umju ino. Tang hadin kat tu kat nipor kesok bar elaka kalarai ban shimti ban penyat ya ke shnong kawar secondary school. Kadang yung shimti yung imta kum ka elaka kalau namar ba kena school hostem ladap anu banai budak sedap nu sistem mata apsau nyaling ka shnong tu mata dega msing tu ga thok singi ba kim la shu bang kerjaan ni school. Mar ba kim la shu te ki ong ba la long community tengmot dalam donong shimti panirap tengmot kim masih ban khang no ke. Te nyaling ka elaka ro ngi dalam Jesus namar kena school tu ki labun pelat te tadau ngi rai ban dagi ka ngi rai ban shimti na school ban periak mereka, ban pendap nak ikan baru lagi boleh buat kempi, hanya ka sukar. Ka pesam ta long yang tahi tangi yang ikut lang ini ki nalih ki main asuk, ki boleh ki emotion, ikut meeting ki tali juki ki keluar ban ya kerjaan lam, kanang ba ngenlak mak kerjaan di sekolah. Ki ada contribution, mangi hab ai ka jingkhen, ni hab ai ka estimate ko biang, ya ium tu, dengan lap pembia ka jingkhen di antu ngap hak ski, tekir ki keluar ban ya rap. Nomor kira di mana ni? Ha sabar ilka sabar ta kum taimat ladang am bakla la jandap si arpo la ni la dap ru ngam kan mau ha namar ga Dia yang tahu senang ada pesan di penpal ke jenis bakla ha ya ka nakaliam jongka hima sabar ya ka bangila terwan kini ke senam namar radu ke senam bangila sen ya ka adu senam araja sipo ya ka secondary section hadu kini ke senam araja apusau kada de sisa kal jiya lenti ke ba ha mar lingba kini ki khot ke MC kila support kita kina hikai te ndele ba to kini ke senam araja kitu araja pulai apusau la ma jing bangila terwa kaliam jongka hima bar ka hima da ke jing snow ke jing snow kit kli kai ilak hima sabar ilak ka sabar hima sabar te da ke jing snow kit kli ke jing kio ke jing nang ke jing start na benta ke ni kishnang bo mar jan baro apa ka ilaka kala shimti kan adu news nam araja asan bar hikmi lenti hi kum bakila kular makin le ke bhatam kila kular ban ai ni ke building na ke benta ka secondary section yang mentahi ke belong PE ba ka secondary section ni peniat lam rengkat lam baki room ki badan jangka ipi yang dari kila kular ini ban ai ni ka building na ke benta ka secondary section ti gila khmi lenti ke tahi wala kalong ka ba ban le no menta dari kum kina hikai ki badehi ki trashna ngi pentelo ni ka kam klam dan ke jing khnyum bat ni adjust kat bala iki room iki kat bala ni dang adjust menta ki khmi lenti bat ba sin bang la sha ke jing stom ti kan sayo hi tu sa ba